Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Deputy Commissioner ke East Khas Hills SC Sadhu ne kasngi balang ula penjari ka kendon Shispa South South CRPC hapo ka district ban bentre kamti kenai ki kendon joka Model Code of Conduct MCC ka Election Commission of India ECI. Kadkum ki hukum Deputy Commissioner ula khang ya ki political party ne ki kertong bakin tho jingtho ha ki kenro wa poster penyang banner bat ki we ki kenja jing penna ha ki surong lenti yad bat ha ki nuki jaka shimen ki kenro khlam da yo jingbin na ki try yeng bat kumju ru na ka office la perkheng ru ba omdei ban pelong ya ki nuki jingyalang election khlam da yo jingbin na ka office ban na ki dorbar shnong ba ya dei bat ki jaka batmu pelong la khangru ya ka jingpindon kamkor pensawa haprenga shpo waji minmian hadu unri waji min stamp bat ban pelong ya ki rally khlamda yo jingbin na lor ka ne ula penmi ru ya ka hukum ban khang ya ka jingra Pisa palat sanpho hajar hapo ka district namar ka jingsngo jong ka ECI bakindon ki briu ki bara bun ka Pisa kabala ban pindon kam ha ka bathiet ya ki nong thep vun kane ka de ka bala le khnang banla wanra ya ka election ka bakhoj bat bayat bet yat renti kumjuru ula hukum ya ki briu ki badon ni ki tiarsian ki bala yo license bakin wan IT no ya ki tiarsiat jongki shaki police station ki bajan kat baka MCC kadang trekam ula ong baki briu ki ba penkhen ya ka hukum ki la bangan ha ka jingpin saja da ka ba pensyong along om duna ya ka shisnem bar ka bala ru ban penkiu shaka license nalor ki kuna